Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Coach ka Shillong la jong u Alison Carsentiu ulit pia soi la di shaka North East United FC nakabenta ban Shimti como assistant coach hakalimpong ilakai Indian Super League kabrang yat menta hagoa. U Alison lo pia soi ni kong shaka Shillong la jong kumun rong ilakai hausnam Anajarsan. Nakada ko jing mensaw uni orang ilakai la leben pintabit no nakabenta ban lokom coach bapura haka NIS diploma course ha Kolkata nadu usnam arjar shipho hadu arjar khatwei adin bula pendap la rung shaka shlam ajengkai jong ka shalong la jong usnam arjar khatar wa ali la da pendap ru yaka Alison ha arjar khatpra la yoban Shimti kum coach yaka shalong la jong blara ekanam la du aka Shillong Premier League jong usnam arjar khatsaw badru aka under 19 Shillong Premier League ha arjar khatsan khaddu uni uku Jakarta ka ba lai puis nam lo Shimti ru kum coach yaka Shillong la jong aka I League jong ka ayam le kai arjar pra arjar khandai ni kong ai kublei yo kublei mo ba i penya nanti mo ni ban ki kat no mo jam and ka ba ai kublei yang sem ki bla support ngan rom sha and ai kublei ru kam tam ya shong ma jong mar klai ka foundation ma biang bai na ru mo sha pon nang sang lo coach de ai kublei shibon kala rajong bagai opportunity kam tami ba narsing meng sayang muskot e ba meng kam tami poro ki coaches ki banga tray apo jengki kamu desman balpen kum coach tangboy sinto coach gompe but coach biru but coach Jose Hevia ai ko play kini mar nakiro ma kan pon ki kai banga lo naki ai ko play ka not decided baga ai jidinga mono como assistant coach te nakalang jong ate como assistant coach ang nila kabala pangan support ba yo head coach ko jor no support ba ka team kanang bakin nang improve shu hajing ila ka jengki kuma ki ni game ki ba ila kai kono decided wala kitan ki player berang kena and kai kila la kai ba no kamen sim jengki ngapet ka psychology jengki ka winning attitude jengki ka spirit jengki ka itna ba kam tama ka last game por ki job argol ya ka East Bengal teka ila kai ba ang hope kani ka team and limpa head coach ga try ba kan push khaman kani ka ayom nakalang jong ate akong tani kum coach kum assistant coach de dan ki player ki badang ka potential and ki bayahab bat ka philosophy jong ka club and philosophy jong head coach and ngai la ban bon ki player na po Meghalaya ko wiro ka shong ka performance jong ki player ang ije ki player ling ba ka performance kanang ba ka performance mo kan yarap ya ka team kan ki nastang na Shillong jong kum player no 2005 de kum hadu mutta 2020 mo along ka sans na mara ba Shillong jong coach nta de Gerard Nos de na po Spain. The first achievement bang yo po Shillong jong de por nga pangi job ya ka Shillong Premier League in 2016 unta ka Shillong Premier League tam tongi job ya ka under 18 I League unta ya 2017 tam tongi job ya ka tournament apa Bodasa Cup sepo Assam and unta tongi job yang so ka under 18 League maybe 2018 unta and kini di achievement wala yo ba Shillong jong